Kanongpo parish ha kajingpek jingkmi jong Reverend Father Augustine Kutala, lembat kiwe ki Padar ka ai kublei paskha basuk ya baro ki paj runget jong ka parish nongpo. Lakarpat ya ki para banget baro jong ka parish nongpo, bangim syem layo kalat kalenti ban pendep ya ki jinglet niam baro, khamtam hakane ka tayo bakhoj, bat ka paskha, namar ka jinglong jingman ka parthai baro kawai, bat kumju ngidei ban ya trelang bat ka sorkar, ban rat dingkhong ya kane ka jingpang khlam. Kumta, mangi kinong peniaj balang, ngila penlong ye ki jingduai bakarpang na kabanta ki paj runget baro, bat hakaju karukom, ngi kentu ye ki paj ba jong ublei, ban penlong ye ki jingduai bakham karpang, hala ki jong ki ying ki sem, ba ublei un kurkhu bat un isnei, bangin laj na gane ka jingma ka bakrau. To ublei un kurkhu ye phi baro. Ya kane ka khubor lengkot, lapha da uba opel lengdo ubri presiden ka sengrang ba Katolik parish nongpo.